khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki lynti ki syngkien ki dei kiba donkam tam ïa ki paidbah nongshong shnong. La ka dei kaba long ban ïaid tang ka kjat ne da kaba lah ban ïaid da ka kali. Na ka liang u MDC ka Mawlai, ha ryngkat bad ki nongïalam shnong hynne ka step, ki la hiar ban peit ïa ka jingtrei ïa ki artylli ki surok kiban long ka jingkyrkhu ïa ki paidbah nongshong shnong. Kawei na kine ki surok ka dei na Mawlai Nongpdeng sha Motsiar, kaba la dep sa tang ban plie paidbah, bad ka surok na Mawlai Motsiar sha Mawlai Umjaiur ka la dep 70 na ka 100, bad kumba long mynta sa tang katto katne bnai kin sa lah ban pyndep bad ki paidbah kin sa ïoh ban pyndonkam ïa ka. Lo for safety ka bha ki boweng. Boweng. With bha. Bad shuwa katu bad pale na ka. Phi, kane step ba mynta ngi wan peit ïa ka progress jong kane ka kam kaba ngi la launch naduh kane ka snem ba la leit noh. Kane ka dei ka surok kaba paidbah ki la angnud bha, khamtam jong ka Mawlai Umjaiur bad Mawlai Motsiar. Bad kata hangtei kaba la angnud bha ki dei ki Mawlai Nonglum bad ka Mawlai Motsiar hi. Te kumba phi la i mynta kata hangtei la dep, te mynta sa tang ban pynkynriah ki post. Ngi kyrpad ïa ki paidbah ban ïaishah. Tang shu dep pynkynriah ki post light ngi sa ïoh ban plie noh, ngi ïoh pyndonkam na ki paidbah. Te kane ngi wan peit ruh mynta phi la i hi ka kam la almost 70% kane ka kam ka la ïaid. Bad shen kane ruh kin sa pyndep ban siang rong noh. Ban da la plie kane ka la long ka jingkyrkhu ïa kane ka shnong baroh artylli kiba la angnud la slem bha ïa kane ka surok. Ngi la wan peit hangtei hapoh Rengmedi ka surok la dep. Te sa tang ban shu plie noh ma. Ngi stap da ka jingkmen ban i ba katu ka surok kaba ki paidbah ki la angnud la da ki phew phew snem. Ïa kaba ngi la lah mynshem snem ban wanrah da ka jingtrei shitom ban ryngkat bad ka shnong kaba ngi leit ba ngi la lah ban wanrah, mynta ka la urlong, phi la i la jong khmat bad kata sa tang ban shu plie noh. Bad ïa kane ruh, tang ha kane namar baroh shi katta na ka daw jong ka jingpynwit jong ka suiñ bneng, ki contractor ki hap sangeh shipor, bad mynta kin sa sdang biang. Bad kum phi la i 70%, sa tang 30%. Te ïa kane ruh ngi khmih lynti ba da kumno kumno ruh by March ki la dei ban pyndep ïa kane. Namar ba sa ban siang rong ban ei, shuwa ban wan biang ka lyiur nga tharai kane ka la dep. Te ka sanction kumba phi la tip kane ka la long 1 klur tam kaba ki la leh ïa kane naduh mynshem snem. Ba ngi skhem tang shu dep ïa kane ka surok ka la long ka jingkyrkhu ïa kine ki artylli ki shnong bad kane ka dei ka surok kaba dei kaba ki la ap la da ki 40 snem ban ïoh ïa kane ka surok. Ba ngi kmen mynta step kumno mihkhmat ba nga la wanrah ïa kane ba nga la i ba ka jingtreikam ka la ïaid sha tang 70% ban pyndep khnang ban ïoh pyndonkam noh ïa kane ka surok. Na ka liang ka shnong ïa ki trai jaka bad kin sa ai ka bynta kaba donkam. Namar ba ka dang kane ka dei kaba kongsan tam, lada phi kynmaw kane ka snem ba la leit noh, phin da wan kane dei ka lyngngoh ba kaba ym poi pyrkhat ba kan long kumne mo. Te kin pyntrei shuwa shane, da la dep pyntrei kin sa leh te ka kam bad te ba kata ruh ki la dep ïakren ki trai ïing ba kin ai ka jaka namar ka dei namar ka jingdonkam sha ki bad khamtam ki da kmen eh ruh ba ka wan ka surok sha ka bynta kaba kim poi pyrkhat ba kan poi surok.